Kublai pi baro akan ega video ngakwa ban batai ban pen shaphang ka editable PDF form. Bunsin hi haka jing trekam jungi ke baman la kasngi ngilap ba ka PDF ka de ke jat dokumen ke bangimla asyu ban edit. Hoi ki don buntli ki jat software ki ban Ïarap ingi ya kata. Henry hakan ega video ngakwa ban batai pi shaphang ka neka PDF form kebala ban pendap lada pipa syakiwai. Kani kadi ke TecLovenia online application form kabadi ke sample dan ke nuksa nak benta ke Jong pi hakani ke video. Pila ban klik ya ki checkbox ki form field ban ki radio button ban hakaju ke por ke ni ke jai file pinomla ban save henry pila ban print direct ya kato ke jingtho ke ba pila type. Lada piko aban save ya kani ka jai form pila ban print but ya kar kom print pide bandon ya ka cute PDF writer haka jaka Jong ka printer. Ngamut ban ong ba ka printer ka namde bandon rei pila ban install ya kani ka software ka balong si Bynta kum ka printer. Hang ni lada ka pendap ya kani ka kerteng ka jaj jit hang ni ka gender nang ta susu ya ka tarik sengikha but kiwi de giba don kam pi yo I hang ni adalah ka Jong ka khamat ba kani ka PDF form kadi ka bala ban edit lani ban pendap hakahi om da ka ba lada ban print nang ta sependap ka jing yo onong juga ni ka form kolong ba kan pen internet kan pen khoi ya kar kom pendap Jong kino kiba pendap ya ka form kala banlong na ka banta Jong kito kiba wan interview kala banlong na ka banta Jong ki khna school hakabai dei bat ki admission form ba pher kani ka pen internet pen khoi ya kar kom long Jong kar kom pendap ya ka form bat ka spelling ka shai bat shibun ki ege ba yo nong tale da kani ka rukom Henry lada PI de ki form kiba pila da ban print ya ka tangan ong ep pinlap bun ki jingduna hakaba don ka to kani ki khna ki ba override bat panle bun ki ba pen ijabo e ka form ngam semut ban ong ba baro ki long kum tan rei haka jing long briu ngidan ka jing bakla jing duna bat teng haka jing kerki kam kaja kum kita ki khap Henry lada pile kum kani ple ka jai form kan Ïarap hakibun ki liang lada pimlap ban kenduk markmat pila ban pha bebej daga ni hakar komlong Jong ka file kum ka dokumen lani kum ka dur tiban print ni kani pinsayo ya ka hard copy Jong ka but ya kani ka hard copy pila ban submit syaki kenhun kiba depej ya ka to ka kam ka ba pila bu lengba Jong ka to ka application form lani kala ban long syaki school ki college ban kum ta ter ti parolog nga kermen ba fita na dengan ko video wat klet ban kersane ngi nak ba pi like pi samnam shkiwe bat kham tam ba pin kersane ngi nak por tak ba pi subscribe kublai shibun